jingpule beman kasmi. Kajingpule nakakita bu isa yang nongi thu lupa kelenong ke banyo kat coach po hadu kat sau bar kelenong ke papla kat coach po. Sashisin utrai ulakren hau ahas. Tupan kadak na utrai Blei jumpi. Ai kata kan jeliu kat kenyamra nekan kenjang kat kesun beneng. Henry ahas ulapai ktien. Ngan ompan ngan om tenju ya utrai. Hangta isaya ulaong, to sya skor menta, ko ying udaben, pimpat niya, pan penselya ya kibriu, hato pin penselya saya Blei jongaru, te utrai hi unsaai kadak yepi. Kadai kane, kawai katay soti, kan sepun, pat kan sakha ya ukun, kan sakhot kerteng yu Emmanuel. Haya sila lang an om poida AA, haya senya kan om pendongkam AA, na ba utrai udan batngi, kaktien jong utrai. Kasam sau po kerkod hinyo hadu khadway. Ya kejin knya bat kejin terwa aingu, mem kwa, Henry ya keskor bakloi bansngam, ya kejin knya thang, bat kejin knya pam, mem dan kam, tinggal laong hakmi ngawan hakakot kli latho banganle ya kamon jume ko Blei junga ngasngubha ya kaan jume hapo kedo nu junga hakajing ya kendu bakrau ngalayathu ya kubor babha pamela penat im nyanga ngamshem la tingkai ya lakir myang shentur kumba mitem atrai ngamshem set hapo do nud ya kejing le sbun jume ngalapin bana ya kejing hirap bayai ne jume ngam shem buri ya kejing ing bat kejing bat jutang jume na kejing ya kendu pat ba kejing pule na keshithi u Paulus bukhu cha ki Hebrew klenong bashipho kad khotsau hadu shipho namar kasnam ki masi kirtong bat ki blang kamla satya bunweng no ya ki pop Dei kane ke bau Jisu ulaong, haba ulawan sya kane ke perthei. Ya ke jin knya bad ke jin terwa, mem shimon, Henry melepin kre ya ke men na ke benta jonga. Ya ke jing aingu thang, bad ke jin knya side pop mem shim sngobha. Tingala ong, kumba latho, ha ke kitab syapang jonga. Ngalawan bande ya ke mon jumi ko Blei. Ningkong uong, ya ke jin knya bad ke jin terwa, kijing aingu thang bad kijing knya side pop mem kwa lemnis ngobha ya kini latirwa kat kum kijing bu jong ka an nangta uong ngalawan banle ya kamon jome da kini ki ktien ulaweng no ya kejutang beningkong benseng ya ka baar dei hakata kamon palapin khut yangi da kijing knya aingu ya kamen u Jisu Christ tang shisin pen khut kaktien jong utrai. Ka gospel kat kong u Lukas kelenong kebeningkong kat khor arpu Henriu hadu lai papra. Hau ubnai ba Henriu jong ke jingpun ke Elizabeth. U Blei ulapha yau angel Gabriel sya kishnong ha Galili ka bakarteng Nazareth. Ulara ka khubor sya ka wei ka theisoti. Payate ktien bat wei ubriu bakarteng u Joseph na ka jaj udaben. Kakerteng kata kasamla kalalong kamaria. Uta u angel ulawan syaka bat ulaong. Kublei kabadap da kajing ai. Utrai udan bat pi. Lagir ku gerpang ye pi. Napdeng ki kentei baro. Kamaria kalukus lai jingmod ya kata kakubor u angel. Bat kalalingo kamod ayu kata kajing kublei jong u. U angel ulaong haka. Go Maria wat ship tiang laba u Blei ulakmi iye jepi.
pin sa pun khun, pat pin sa kha u khun, pat pin sa ai kerteng Jisu yu un sa long u bakrau, pat un khot yu u khun jong u ba hakli tam. U dry u Blei un ai u ya ka khet sim u daben u kpa jong u. Un sa long sim halor ka ying u Jacob shijunam, bat ka hima jong u kan om kuchu. Ka Maria ka laong ha u angel, ngalong ka thei sa ti, kumno ken ka ne ka la bunong, u da u angel u la jubab, u minsim bukhun un sa hiar halor jong pi, bat ka bor jong u bahakli tam, kan saka sirniu ye pi. Na ka ne ka daw ya u da u pa an kha na pi, an khod u khun u Blei. Hakmi, ka kur jong pi ka Elizabeth, ya ka ba la nyo ka balingki, minta ka la pun ya u khun shinrang la hen nyo bnai. Wat la ka la temmen na mar omdon ka ba u Blei la bande. Ka Maria ka la pai ktien, ngalong ka shakri u try, ai kan urlong hanga kat kum ba pi laong. Mar kum ta u angel u la letno. Ka gospel jong u try.